Ynne ka 18 tarik da pyndep ïa ka niam wa khatduh ïong u tymmen wasan H B Dunn ha lum tlep bru ka Balang Presbyterian Jowai, hei wa da em lang ki wa ha ïung ha sem, ki kur ki jait, ki khon ki ksu, ki pastor, ki tymmen wasan, ki secretary balang, ki dkhot ïong ka JHADC, wa ki hajar ngut ki wa chong chnong na ka leng ka Ri Lum Khasi Jaiñtia. Chwa u lai pyndep ïa ka lehniam tlep wa khatduh, da em ka ïaseng ha ïung wa sah u iwa em ha Dulong Jowai, wa ha ïung mane ka Balang Presbyterian Jowai ha Mission Compound. U secretary ka Balang Presbyterian Nongjngi ha wa khana ïa Porom Tbian, da ong u wa u tymmen wasan H B Dunn da mon u u bru wa smat wa u kit wa u bah ïa i kam ïong ka balang hi waroh kawi. Da ong u wa heipor wa dang man u kam u khonro da sñiaw toh u wa u man kam u dkhot wa pura ïong ka balang, wa da juh ksoh u leh ïa i kam balang wa pher wa pher, hei wa ha u snem 1990 ka Balang Presbyterian Nongjngi da jied ka ïa u kam u tymmen wasan, wa da man u leh kam u wa kit kam lane u dkhot naduh ka District Presbytery Synod kamjuh ka Assembly. U H B Dunn da juh sikai u leh ha Upper Primary School Nongjngi, wei kam uwi na ki muktiar hapoh ka office u Deputy Commissioner wa ka JHADC. Da psiah u cha ka kam politics, wei da man u kam u MLA le sien, hei wa da man u leh kam u minister, wei kam u MDC ar sien, wei da ksoh u ïa ka chuki CEM le sien. U Madonbai Rymbai, CEM u rim ïong ka JHADC, ha wa e ïa i klam da ong u wa uni u rangbah da mon u kam u MLA le sien, ha u snem 1978 na ka JNU, ha u snem 1988 na ka Congress, wa ha u snem 1998 na ka UDP. Da ong u leh wa uni u rangbah da duh u ïa ar tylli ki post, kita u Chief Minister ïong ka jylla, wa kam u Governor ha kiwi ki jylla ka ri. Da e u leh i kyrkhu kyrdoh ïa ki khon ki kti ki wa ha ïung ha sem waroh kawi, wei kamjuh leh ïa uni u rangbah wa u lai u chakhmat u Blai dei suk dei saiñ, wei wa u kyrkhu kyrdoh u ïa u nang mih chuh chuh ki bru na ka ïung ka sem wa na ka ri Jaiñtia hi waroh kawi, wa u bud ïa i ding kjat ïong o. Neiliang ki wa ha ïung ha sem da e ki ïa i sñiawnguh ïa ka balang wa da chah ki u lai tlep met ïap ha u lum tlep bru ïong ka Balang Presbyterian Jowai. Da kyrpad ki leh ïa ka balang ka Presbytery wa ïa ka district hi waroh kawi, wa u em lang ki wa ki khamtam da hei duwai. Man u leh u MLA le term, ha u snem 1978 na ka JNU, ha u snem 1988 na ka Indian National Congress, ha u snem 1998 na ka United Democratic Party, ba ju ong ka UDP. Kata toh ka ki kam ka wa u dep lai u chakhmat kam u nongsaiñ hima sima hapoh kane ka state Meghalaya ka ïong i. Jong kumba bha psiah u ha ki ministry waroh le tylli kine ki term ïong u, ha wa u man u kam u MLA ha kitu ki por. Te sñiaw ka sñiaw burom ïa uni u rangbah haduh katta katta, wa chibun ka achievement ka contribution da noh u chapoh ka state Meghalaya ka ïong i. Te khajiak ka wa u pynsñiaw ini, miss u ar tylli ki post, kawi toh ka Chief Minister ïong ka state Meghalaya, ka u ar toh u Governor ha in different state in the country. Kata miss u tang u bru da man qualified ha kata ka bynta leh. Te katto katne nga sñiaw kmen u ong wa ha kane ka por wa u chim ïa kane ka condolence message, nyngkong eh dei wa u e ïa na ka liang ïong nga ka kyrkhu kyrdoh ïa ki khon ki kti, ïa ka ïung ka sem hi waroh kawi, kamjuh leh uni u rangbah u lai u neini chakhmat u Blai. Sñiawthuh i dang em u ai u ka jingduwai na dwar u Blai, ïa u nang mih chuh chuh ki bru na ka ïung ka sem na kane ka Ri Lum ka ong i Khasi Jaiñtia, u rap bun ïa ki dien kjat ka ïong u. Nga leh chibun ïoh ka contribution heipor wa man MDC ïa, heipor wa man CEM hapoh Jaintia Hills District Council lyngba uni u rangbah. Te ha kane ka por kwah biang pynsñiaw ini, ei wa ki kine ku da leh phi neibynta i bha i miet ka ri ka jaitbynriew ïong i. To ka ïung ka sem ïong phi leh ngait skhem mo u ïoh ka jingsuk naduh ki khon ki ksu ha ka kur ka jait, ha waroh ki ku em ka jingïajan ha ka ïung ka sem ïong phi. To hei pyrtuit hei nam ïong u Tre Kirot, ma H Britain Dunn, lai suk cha dwar u Blai. Kum u dkhot ba pura jong ka balang, u la ju bteng ïa ki kam kiba pher bapher hapoh jong ka balang. Ha ka jingïadei bad ki jingnoh synñiang lyngba ki jingai bad kiwei pat ki kam ha ka liang jong ka balang ne ki lang sahlang, nga kren da toto ïa une u rangbah. Namar ba ki kam ba khraw jong u ki long kiba sah pateng la pateng. Ynda haba ka bor jingnongsaiñ la jong u ka la ih bha, u la poi kha bad ka Noli Kyndiah na ka shnong Umlong Jowai. Kumta U Blei u la kyrkhu ïa ka ïing jong ki bad ki la ïoh ki khun saw ngut ki shynrang bad lai ngut ki kynthei bad 19 ki khun ksiew. Ynda kumta u la poi sha kata ka jinglong rangbah, ka Balang ka la ibit ban jied ïa u kum uwei na ki nongsharai ban neh hapoh jong ka Balang. Kumta ha ka snem 1990, ka Balang ka la donkam ban pan jied tymmen basan bad u long uwei ba la shah jied ha kata bad la ordain ïa u ha ka 10 tarik bnai 1991 da ka Presbytery ha ka jingïaseng Presbytery Umlong ha ka Balang jong u Bin. Ha ka jingïadei bad ka Balang, u Leit Tymmen Basan H B Dang u la ju long kum nongkit kam bad dkhot naduh ka district, ka Presbytery, ka Synod bad naduh ka Assembly. Ha ka jingïadei bad ka kam u mih u rangbah ha ka imlang sahlang, ha kaba nyngkong u la long kum u nonghikai skul ha Nongjngi. Ha ka jingïadei bad ka jingkoit jingkhiah u long uwei uba shait ba khlaiñ naduh ka por ka jinglong khynnah haduh ka por ka jinglong rangbah. Hynrei um lah ban lait na kine ki jingpang ki jingshitom kiba mlum mala ha ka met ka phad jong u. Kumta ka jingshitom ka la pan jur ïa u ha kine ki khyndiat bnai bad na kane ka jingshitom ka la pynlong ïa u ban pynkhlad noh na kane ka pyrthei ha ka 16 10 2024 da kaba u ïehnoh shadien ïa la ki lok bad hynñiew ngut ki khun bad 19 ngut ki ksiew. Ka jingkhlad jong u ka long ka jingduh kaba khraw ïa ka ïing ka sem, ki khun ki kti, ki kur ki jait, ki kha ki man, ïa ka Balang bad ïa ka imlang sahlang baroh. Bha me u shakri babha, me la ïoh khyndiat, hynrei un ai noh ïa me ha kiba bun. Amen. Ngi don sawdong hangne ban leit wan lynti khadduh ïa phi. Bad ngi duwai ïa ka jingïalam kaba stad ka jong me. Lam ïa ki bynta kiba dang sah. Namar kata U Jisu ngi duwai. Amen. Ban pyndem ïa kiei kiei kiba u thmu.